Utrai undon rengka bat pim. Kajing puli na ka gospel bakuit kat kum u Lukas. Ha kata kapor lami ka hukum nawu Kaiser Augustus banto kana summary ya ka partai barro. Ya ka ne ka kana summary beningkong la pelong dawu Quirinius ulat jonggat Syria. Baro kila late banai jingkin ya lade kashnong lajong. U Joseph ru ula late nagashnong Nazareth kaba ha Galilea sha Judea sha Bethlehem kashnong u David. Namar ulalong na kaying barkajait u David. Ulalait banai kerteng ya lade barka Maria. Katengah yatek tin jangu kabala pun kun te haba kila don hangda kisni ban ka iyaki ka kila pura bat kala ka yala ukun prangsni bat kala sop iyawu daki jain sop bat kala pentia iyawu hakasngoy naba kimyojaka sa hakaying basa. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ ninggok ning syap nga ay kuble iya ka Christmas basuk iapi Christmas kalong ka por jong ka jing comment yang ibaro. Barbon sin kasakut ha karong karup ka jingle comment. Bad manus nem kayait kumne ha ka jingin. Shisin uwe kena udang yang rengkat badupa jongu hajan gasngoy ha ka ing mane parish. Bada udang peish ya hak syaka shingoy bad ulapai sya upa badula kenli upa bale ukulung ujisu usakaju bale ukulung ujisu usakaju mentions nemro habang apet ulang uju umjuhe umjusan usyutiabe bale hoy kajingkerli jong ude ukulung kalong kabasyo jingmut but kasyong jingmut artat lese minda katbangi yanum lang hakene ke no pais ni ban puson sa sin iya ka jingmut jang ka Christmas ni ha ban page ha po jang i wei pa i wei but ni de ban puson yalade Bad ni de ben persang ben yoi yaw kullong uji suha pojongi. Bad ni de ben pai sya ki himmen ki para ben keli. Bale u kullong uji su he san ha pojonga. Bale usakaju manus nem. Ngarake Christmas. Henry ngayoi kullong uji su usakaju ha ka jingim jonga. U kullong u kinna wala keli nama rombal skautu bakalonga statue Henry haba ni ki bahebasan haba ngekeli ni skautu ujisu de statue marwe kulung ujisu de statue balatau daki noki nong tau statue nong shna statue Henry kulung ujisu ulong ka jing motor bat ka jing kuwa bat ka saindur ka jong ublay upa badu de ben ka hapo ka men siyam jong iwe pa iwe ude ben yo ya ka bor ude ben yo ya ka jakat ya hapo ka donur ka men siyam jong i ude ben yo jaka hapo jong i ladangi ay jaka yawu hapo jong i
Udeben he, udeben san, man ga kilit mat jong ga jingim. Kiliyalade, hato ukulong ujisu, udang sakaju. Neda kawi pat ke jingkali, hato ka jinge jonga, kalaroy ne yem hapo jonga. Hato don ka jingaroy, jong ka jinge, ha ka jingim ka jonga. Ngalong Kristan, nagabinda bon snembinda. Hadukat no, ngalong Kristan, ubajanay, bad kabajanay, ha ka jingim ka jonga. Ko himen ko para. Ni barong ikhlain ba, ban peit ya ka social media minda. Ladang ipli ya ka WhatsApp yoi bon ki Christmas message kawan na ki paralo ne ki badon ka contact badingi ki pashangi kum ka dustur banai ko bale Christmas pipli ya kita ki kubor Christmas bon tilli kita ki kubor Christmas ngiyoi ayu ngiyoi ya ki mumbati ngiyoi kolor ngiyoi tupia jangu Santa Claus ngiyoi yakadur jangu Santa Claus ngiyoi Christmas tree Henry dona ba kidur kabapeni yau Joseph bakuit Maria rengkat badukulungu Jesu peit yaka Christmas message haka mobile phone jampi Ni reke Christmas kelem kulungu Jesu. Ni pa ya ki Christmas message ya ki paralot ya ki mombati ya ki kolor ya ki Christmas tree ya ki tupia jangu Santa Claus kamindoi ayu ya kata ka jingay kuble. Hato ka Christmas jangi kasakot hakine ki rom ka kup Hakine ki dakishin. Kadon jingya day ayu hadu kata-kata ya ka Christmas tree, bad ka Christmas tree, kalong ka dakishin jong ki gentle. Kiba reke ya ka jingka wai jong ki. Henry minta ngila pelong ya ka Christmas tree, shi benda bad ka Christmas, da ka ba vengno yau kulungu Jesu na ka jaka jomu. Jesus is no more in our Christmas celebrations. Ukulungu Jesu omdan jakashu haki jingre ke Christmas jangi. Te lada ukulungu Jesu omdan jakashu haki jingre ke Christmas ayu ngireke. Ka Christmas ayu ngireke. Hoy, ha yimene jongiru. Lese bon ki yimene ke pendriam daki disco light. Illumination bulbs. Kadon jingya day ayu bad ka Christmas ngiru ngilabu kino yala deru. Kadon jingya day ayu bad ka Christmas bad kene hata por la kau Jesu kadon ne yam illumination lights. Mano badon ban wa balloon hangdo mano badon ban pendait light haka semasi kabamut ka Christmas ka jingka jongu Jesu kam don shu haka keti jongi means we are no more in control of the celebration of Christmas. Ngingim don borsho ban reke Christmas kiwei pat ki batayangi ban ngishubod. Menjurne em ngishubod ya ki brio ki belatau start ya ki kolor ki batau start ya ki Christmas tree ki batau start ya ki illumination light ki batau
start yaw Santa Claus nandang iong kanebaro kade kabenda jonga jingka Chris. Somebody lied to us. Don manore mano batok yangi. Don manore mano basyukori don manore mano syatkalayani. Minda dak kabayina kulung Jisu ngibe yakane karong kakup kabayitinat. Ladang ipet katokat netiliki imene haka perte ngilaban yoi dakilak tengga kila berat naga bendaban penriam ya kiyimene bak campus jongki baki on kade ke Christmas mano bayo mendoy da ka ba penriam ya kum kene ka dor ya ka yinjongi ya ka yimene jongi nanda omdon kulung Jisu shu ha ka jingim jongi kamindoy ayu ko himen ko bara bandreke ya ka Christmas kelam kulung Jisu ngibaro leseng itu syaka shingoy ban pe kumno kita ki balb ki shad om de ban pe tia Jisu kat nongut na preng jompi piyang hakamat ka shingoy ban pe tia kulung Jisu lese pila yang hangdo ban shim photo selfie bat pila shim group photo bale kadon ka rong ka kup hangdo kadene umde kohimen ko para ngidon ha ka jingma ha ka ne ka juk ka bamenda we are living in danger controlled by the selfish groups who wants to make money out of us don giberiu kibakwa ban pelong rispa yalade da ka ba pinge bijangi da kum gini ki rom ka kop ban yang kade ka Christmas Bani iwe nilong ki victim jong kane ka jingtok jong ki beriu jong kane ka commercialization ni ong ka fareng commercialization ki beriu ki bakwa bantau pisa da ka basuk and baro ka perte kalangop ha kane ka jingtok jong ka perte mano bala ong Santa Claus ulong uba don gada Christmas kane kalong ka kana kaba manore mano balatao ban pinngay beach ya kikina henre menda ped hadukat no Santa Claus ulayo ya kakerdan kampalat ya Jisu malaki Christmas ngipong tupia Santa Claus nangdam niong kade ka Christmas actually we are cheated. Kadeni omde. Don manore mano. Basyat kelayangi. Basyukor yangi. Bad nikadaw. Lada kiliya ki kina. Kaya ka Christmas kinay. Wakulur. Te bulb light. Te yaka disco light. Te kulur ka don jing mood kam jan banyaw Santa Claus Christmas tree om don jing a day ye bad ka Christmas pipule lada pikwa lada nga karento pilaban wad na ka internet ka jing shisha jong ka Christmas tree bag niong ha ka jing mood jongi ngilatep ha ka jing mood Christmas tree bade bandon mano ba ong kohimen ko para ngidon haka jingma de na kane ka daw kelampoy perkat mangi kaperte kayalam yang isya ka Christmas om deshu Jisu om deshu mensiam bakoy om deshu kiangel kaperte kapenkre nagabinda ka Christmas perte mano Jisu la ang Kusiar bana kaperte
kaperte kalong ka borjo ngubaman. Ula maham syuaba unkiyo syabaneng yaki apostol. Sumarba nakane kaperte kabapim of the world. Ngihaban im kabar kane kaperte kane kalong Christmas. Nakataga daw nakajimbon paid ha Jerusalem uji sulajid ya ka Bethlehem sya ka krem sya ulum bamdon briyusho kibawad ya ujisu kinshem ladangi wad ya ujisu hapadenge rom ka kup nginum lap ya ujisu nginom lap ya ujisu nginom lap ya ujisu lano ru ko himmen ko para piki kinabayit wad nom parkat ka Christmas ka bamot ya kine baro hoy shingoy kade Henry ni penitenad Watnum sakut dakata ka jimpenitenad lanoru wadiyaw kullungu jisu maneyaw kullungu jisu shemyaw kullungu jisu hakajingim ka jompi bun gibriyo hakene ka juk ka baminda habapoy ka Christmas kila business ka business kawe ka business ka roy bha hapadeng jongi kinonggendong kalong business ban kai kiat bade ka Christmas kiat don't come manoba ong. Who told you need alcohol? Kai ke jingade badu jisu bad ka jingdi kiat ujisu unampenim ukon jongo bale ukon bakoy ulawan kaha kene ka parte banweng no pop Henry hakas ngi Christmas haka jaka ban torsha ubale shawu jisu ban playa ki pop ban pendimai jingin mensiam ki sakut haki kalau bakyong ngireke Christmas. What Christmas it is? Ladang akaran bakala pinbait yang ko himmen ko para ngadon hangne. Ladang akaran bakala pinbait yang pinbait mapi. Henry hakano ka door kini ke rong ka kop ya ka jingdi ya ka kiat ya ka jingyai tanglang kadon jingya de ba ka Christmas. Kadon jingya de ayu bad ka Christmas yakine yake ba yoy ningkong ya ujiso haga shingoy kilong kinong ablambarot kilong ki jait beriyu ayu kilong ki jait beriyu badok bunsin kimdon pisa ke tengah kilo saha kilum kilo syaraya kilambrot kim shimladan lachu bandon baki bahe bahain jongka sor namar kim judon ki jain ka badan standard ki jain pong jongki kalong ka jain jod jain jakalia ka jain sma utom yaki uji sulakot shawo ningkong namar hapo kata ka jainjod hapo kata ka jainjod kidon ka donut ka bashida mensiam kidon ka donut ka bawado bale kidon ka donut ka bakende nagabenda ubale pibaro ki bashong hangne itinna ki jain pong jongi na lor bangi don hapadeng ka por kriya hapadeng kine ki jain ka bayitinad ka donne yam ya ka donut ka batrang ya wukulungu jisu hapo jompi hapo kine ka jain pang ka bayitinad ka ba style jompi ka donne yam kindi ya kulungu jisu hapo jompi kadon
jubab mapi, hangno donu Jisu hapo jompi. Kentup ianga, habanga keli api wadnum tarai bangalom bahok, ngaru ngalong kumapi. Henry, utrai ulai surya nga ban keren hakene kanopais ngi, ban keli, ban toki, yakane ka jingkeli. Hato ngadon neyan kulung Jisu hapadengki ne ki jingit tenad baro kabanga persyang meleh ka jingim ka jenga lada ngamlap kulung Jisu hapo jenga kamindo yayu yanga bandreke ya ka Christmas kamindo yayu papila wanjing yaseng mindakasni enai keren cu ya kiberio kibamba dia banwan minda kasni na keren hapi ki kon kibadon hangno ya ka jingtrang banwa dia Jisu ngangiskan pedon ka jingtrang banwa dia Jisu hapo jompi lese kambat kuit bha kambat shai bha hadukatno petrang ya wukulungu Jisu ne ngibud ne yam ya baro ki beri batok yangi jing shatok saudong jongi kiba on pide ben lekum ne ben reke Christmas ladang iken ia ka pisa ka tinggang ipelot ha ka kerteng jong ka Christmas ngilaban le bun ki kamisene ya kiwai ujisu ulai da kita ki jingai bala ai da laingut kis arsnem tam ha Egypt rengat bado Joseph bad ka Maria da ka Mer da ka Sia da ka frankincense da ka jingyupi ha ka jingdo ulamane je ka jingim pitarai kaladon ka kaspa hangdo Egypt ublay ulat tungya laingut kis banaya kaspa yaw Jisu bawundub laban nim renga badu jasa bad ka Maria kumba arsnem shitang ne laisnem ha Egypt minda lada don ki beri bat kaloy banaya ka jingyarab ki badok kilaban nim naga benda bun snem da kita ki jingay snga bha jompi ka Christmas kalong ka jingyarab bad ka jingkarshan iway pat ya roya utrai ko himen ko para ni don kam ben pai shau Jisu ban pan map ningkong hagane gasngi habang ni reke Christmas map yang ko Jisu ngam shimla budiame ngam shimla wadiame ngam shimla mane yame penban ngalam mane bon gi rong ka kop ka basaudong jonga ngalapelud ya kapor nagabinda kane da kabayino ya kamensiyam jonga shalindet da kabayino ya kamensiyam jonga shalindet ngalabebun keke baro bamla banlong minda kadbangishong hakane kayingkandang ngidon kamben pai shautrai da kabati dia ka shaden kotrai koble melongu Jisu uble upenim henre habam mewan ben penim yanga ngam shimlai poriame ngam shimlai jakayame ngam shimlas ngaluto pura ya ka jingmut jang ka jingwan jame shakane ka perte shaka jinglong do jinglong snam jome ngam shimla aya ka dojonga ngam shimla aya ka dojonga ngalabu ya ka dojonga nagabinda ka jingsno ba jonga yalade shime ujisu ukili ko himen ko para ko kon samla ko kinna ko longgupa hato pinaya ka doyanga bangando longdo long snam bat pi Jisu ukwaban siyang bani Emmanuel ukwaban siyang bani hato Nikoloy banaya kadojongi hoy kadonayu hakadojongi kalong kumno ya kadojongi kayat bay kaya kata kadojongi kakwa
Kaya ka jingdrang jong ka do jongi. Kaya ka jingdrang jong ka do jongi. Ha ka do jongi don jingmong. Ha ka do jongi ngi don jing sausi. Ha ka do jongi ngi don ki jing jinjar. Ha ka do jongi ngi don jing auria. Ha ka do jongi ngi don jimbrai. Hagadaw ngi don jimpang. Hagadaw ngi don buon jahit ki jinge. Hato pilane em banaiti ya kane gadaw jambi haw jisu. Hato pila ban terwa ya kane gadaw kum kamari teisati. Kojisu wansha gadaw janga. Ngasgautu kadoja nga kalong gabaduna harukam. Kadoja nga kadon buon gijing dalat. Buon gijing duna. Kadoja nga kadon kajimong. Kadon kajimpang. Aiti yakane kado hame. Wan ban ka. Wan ban syangsa hakadoja nga. Kane kalong gajing kuwajo ng Jisu. Jisu don kam yakane nangiway payway. Hato? Ngi kaloy banterwa yakane kado ne ngi kwaban be iya ka jingkwa jong kado la jong kado jong Jisu ka kot kaweringi panaiti hawu ne ngi kwa ban yalam ya kado jongi katsabangi mon kat kabangi mod banle buon ke beriu Hakane ka juk kabaminda. Kim treshu banaiti ya ka dojongi shawu Jisu. Hendre ki koloy banaiti ya ka dojongi hawu baman. Wongi kon samla. Kim treshu banaiti ya ka dom medjongi. Ya ka borjongi. Ya ka sapjongi. Naga bindawu Jisu. Hendre ki koloy banyay tanglang baro shimit. Naga binda ka rompang jangga perte. Nangdangi ang ngilong Kristan. Habapay ya ka jingring jang ka neka perte ngidan por. Henry, habaw Jisu kod yang iway pa iway. Kolonggo pa. Piki kon samla wan banyade lang bagkadojo nga ngiyong Jisu ngam don porsyu. Kokimen kopara. Ngiha ban kendit bendriyo no. Kaladay kapor ngi kendit bendriyo. Pansnutu. Kaya kajing mujang ka Christmas nagabenda nga. Lem gomda ngin bud shibud ngin kongo shikongo yagarong pangjang ka parte ngin kongo ban ngin ngibit yagiberiyo ki bataistan kane kade ka Christmas da kabayino yaka ketino bale gospel ngin yaka gospel Jisu ulawan siya kane ka parte banayang iya ka gospel. Jesus came into this world to give us the gospel of life. Not to give us Santa Claus. Kadukat no ngi im iya ka gospel. Hadukat no ngi imya ka gospel. Hadukat no ngi imya ka ketino try. We don't want the word of God, right? Ngim treshu ya ka ketino try, right? Amde. Ka gospel ngisngaw ngiya. Ka kubar baba ngisngaw ngiya. Jisu ulawan ra gospel temayangi lemba ka Christmas.
hang no ka don kane ka gospel minda ha ka jingim jongi hang no ka don ka gospel ha ka yinga sem jongi hang no ka don ka gospel ha ka jingim shimet jongi nang dang yong ilong Kristen gospel tenging kwa rongpang nga kwa rong ka kop nga kwa jingkamen jong ka Christmas nga kwa Henry ujisum ngam kwa kaya kane ka Christmas ko kimen ko para haka jingim jongi kaya ka Christmas ko kimen ko para haka jingim jongi hato don jim modeye ya kane ka jingim Christmas lada ngim pai shautrai kumbangi deben pai en sapoi ka pa ngin babe namar ngilong kum ki plang balaban yap hakasngi kabashit we are like weak plants which can die in a hot sun yaka jingim Kristan jongi kalong kumne menda yaki plang batalot habashit kasngi ngibun na padeng jongi ngin pelor ngin yap namabale ngimpat pensyong yaka jingim Kristan jongi halaru Jesus Christ Santa Claus cannot save me ya kano ka jingle tamasha kamlaban penim yangi light no Jesus Christ kane ka kubar kadeban priyang keleng saudong jongi hato ngi koloy ni ban pai shaw jisu ne ngis no biang ya ka rompong jong ka perte ya royal try ya royal try ko himen ko para ngidon kamban pai shaw jisu om don ke way pat kelendi light no ujisu haka jingim kachogi lese bi berkat bale ngayalap kumne Christmas ka ba mo jinggamen jingsut jingit darium day lese bi kong bale father yalap kumne kala day kapor bangin stang ban yalap kumne kenamba ki Kristan jongi kilong ki baklain haka jinge lan kum da ki kon jongi kin salam kum gisla haka ler otherwise our children will be like a leaf in the wind ki kon jongi kin kilalong kum gisla haka ler pikwa bagi konjompi kelong kum ki kisla hakaler ko himmen ko para nginang pai no shaw jisu ay ba kane ka Christmas hajar poway kan kelong ka por nagabenda jongi wad binia yaw jisu ban shem ban lat yaw jisu haka jingim ka jongi ka history ka pensi hangi ka syapanga jingka jongo Chris hoy ngala pule ya ka gospel nya naka gospel jongo Lucas Dr. Lucas is not an ordinary Lucas doctor ulong bastard ulato ya kane ka kana syapanga jingka jongo Jisu Lakaya ujisu hakapor u Augustus Caesar udang sensyar ulaang hakapor bau Herod ulalong ulad hakapor u Quirinius ulalong lad baro laingot kila sensyar hakaju kapor kabamot lakaya ujisu hapadeng Shippo BC but Henry BC Penshisha hangi
ujisu ulong basisha laka shisha yawu hakene ka perte omde kum kano ka kana kabakibri ki priang ne kinongap lamborot ki priang ujisu ulong historical person ulalong person jonga history yauba ngilaban shania yauba ngilaban nge nanda kadondro syapanga kerteng jongu jisu Joshua hitin Greek hitin Hebrew Joshua kabamut Yahweh upenim na Joshua nilayo ya kekerteng Jisu Jesus ubulay upenim lakaya u Jisu ha Bethlehem kabamut Bet Bad Elema Bet kabamut kaying Yelema kabamut hakaktin Hebrew kabamut upo hakaktin Arabic kabamut do meat house of bread or house of meat kaying jong upo ne kaying jong kado bad balay kibu ya ka Bethlehem bad ka jimmur jong ka Bethlehem komne kadon kadaw Bethlehem kadon hapadeng Egypt bad Babylon bon gibru ki lindi lemba i Bethlehem ki wan shong ban bam ha Bethlehem kane kalonga jaka ritngen Bethlehem kalonga jaka ritngen ki jo ki wad upo ki Arabic ki balay sa Babylon ki nong Egypt baki Babylon ki wado na Bethlehem bat kila bam kila di teminda lakaya ujisu ha Bethlehem kabamod don jingmod baro arliang kabamod Bethlehem kaying jong upo bat kaying jong gado kaying jong upo bat kaying jong gado mano bate kaying jong upo bat kaying jong gado mano bade kaying jong upo bat kaying jong gado light no u Jesu Christ Nazareth ubala shayap nagabenda jongi hawulum Calvary dakaba IT yakamet nagabenda jongi bala play yagasnam nagabenda jongi badula on shim batobam lada pimbam ya une ya kado jonga badi ya kasnam jonga pim don jingim bam jikut Bethlehem kaying jong upu kaying jong gado menda kasni ngireke sashasin ya ka jingka jong upu ngireke sashasin ya ka jingka jong gado ban pen kadang ya ka jingim mensiam jongi ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai ya ro ya utrai ko himmen ko para tongin ya sa Bethlehem minda tongin ya sa Bethlehem minda ha Bethlehem minda kam deshu kum ka Bethlehem min shiwa lada pilay sa Bethlehem minda pinyoi tangga rom ka kup Henry ni haben ya isha kata ka Bethlehem minar hajar snem shiwa handa pinlap ya upo pinlap ya kado minda hangno nginlap ya une upo ya kane kado where do we find this bread this meat jubab mapi hang nong in lap yawni upo bat kane ka dom minda pishait lap pishait yo benumde hakayu kerish bakuid Bethlehem, Bethlehem, kadon hakaduan gaduba. Bethlehem, kadon barabor hakayukeris bakoid.
Bethlehem kadon hapadeng jongi ngim don kamban tu shadusha Jerusalem nginum don kamban tu shadusha Israel Henry Bethlehem don hajan jongi Bethlehem don hapo jongi hato don hapo jompi hato kaneka Bethlehem don hapo jompi hato pilong kaying jong upo hato pilong kaying jong gado jong ukris hato kadnungud na preng jompi pila ban jubab hoy ngalom Bethlehem house of bread, house of meat. Hato, ngilong Bethlehem. Ko Kristen Catholic, kendit benriyo ban ngawto, bamanga ban mapi, ngilong di Bethlehem minda. Ladang iklat yakane ka jingshisha. Kumbang ala ang ngidon haka jimma kajimma kalong kinong shun kiba aptab ban penjot yangi kinsa penjot shisha yangi nganum kadaw mano bade kinong shun Henry kinong shun ki penkare minda kito kibamdon kak Bethlehem kin sayap ler kinongshun kipen kare sawadang jangi ban pengat yangi shaka jingjot. If you are not in Bethlehem, you are lost. If I am not in Bethlehem, I am lost. Ladangam don ha Bethlehem bad Jisu ngan salongu beri bajat tiao. Kumdaru mangi iway pa iway. Tongin pai siya Bethlehem minda. Pikoban pai siya Bethlehem. Pikoban pai siya ka Bethlehem. Pikwa? Hoyt ne em. Ngin pai siya Bethlehem. Bethlehem kan wan shongsa hapo jongi minda. Lemba kane ka jimane sacrament. Nagataga daw ngam shimlas tang jimane sacrament shua. Namar katkum ka kubor ngayo kadon ka kubor yanga bangam de ban keren hakapor jimane sacrament. Namar jimane sacrament kalong tang ban mane iyaka iyau kulungu Jesu balaka ha Bethlehem hoy don gipor ngingim laban kial Henry katasin yolad ngideban mane iyau Jesu kakatin kabalong dolong snam convention sa badni haka sacrament bakuitam haka duwan minta gasni yaga jimmane jongu Jesu kade ballong ya peshibun nakiwe pat ki por jonga jimmane dakabas ngobutu yakane wad yaw Jesu wad yaw kullungu Jesu hadu banda shem yawu ulong kalindi ulong ka jingshisha ulong ka jingim nagabenta jongi kogimen ko para ino yabaro ka jingkwa jongi hakane ka porte ino yabaro ka jingkwa jongkane ka rompong jonga porte breteli shakane ka duwan ka dopat piki kina piki kulun piki samla piki longkami longkapa breteli yalade Shawu Jesu shaki judjongu watnum vengno yawu Jesu naka jingim jumpi watnum ino Jesu naka jingai kubla Christmas jumpi kindaik no yabaru kita ki dur kaba pasha pi ke paralog
Yak Christmas greetings Kalam Jisu. Search what yak door badon Maria bad Joseph bad Kulangu Jisu ban pa kubar Christmas message yak paralo pinduno ya baro kitaki which new jongi bamen ba bengno ya Jisu na kajingim jongi. We have it to be careful, my dear youth. Shaki kun samla kawe ka jingkar pad. Wat nungop hakik ti jongi bamen. Kiba persyang ban pendo na Jisu na ka jingim jampi. Kokun samla bayid. Pilong ki don kiba pule. Pilong kiba start. Pilong kiba nangpan wad ya ka internet. Pilong kiba tibit. Pilong rubat tibit ruban tau, but sna ya bun door. But without Jesus, there should not be any business in your life. Without Jesus, there should not be any business in your life. Pigi kon samla. Kalam Jisu, pinumle, banyale, kano ka kam. Wad ya ka jingala kai jumpi. What ya ke jimpule jumpi? What ya ke jingle picnic jumpi? Kalam Jisu, no business. Agreed? Kun samla? Minjur? Ki kun samla? Ki kun samla? Piminjur? Piminjur? Shitam ban minjur? Piminjur? Kun samla? Rakti? Kikon samla baro rakti? Kikon samla? So many of you are shy or you are afraid to rakti. Some of your hands are so weak. Kikti jambi rasha jarong. Pilong ka laway jong ka balang. Pilong ka laway jong ka jait ben riu kasi I say. Pilong ka laway jong ka jait ben riu kasi. More than that. Pilong ka laway jong ki Christian Catholic hagari kasi hills. Pilong ka laway jong ki Christian Catholic hagakasi hills. Ya ki kimiki pa jong pikin kalat. Lese kilong ki ba shirhem haga jingay. Lada pimpat long shirhem haga jingay. You will destroy our faith. Kikimiki pa jompi kinim katnos nempat. So tu ni sorry, maaf yang ngala keren slam lese pisno une u keren barabor keren slam. Hoy, haba ngas ngo si hapo jonga, ya kabadang jia saudong jongi, ngamban seban keren. Lada ublay ula benchet halo jonga. Ia ka sur jonga prophet. Ngan yai keren. Lada pisno kumen ne skosi. Ngan yai beteng ban keren. Pilaban pediang, pilaban kentai. Henry, kadu, bangadon ka sur ban pinsawa. Ngan keren. Lada pim ay ladianga. Ngan keren sa kawai pat ka jaka. Henry ngan yai keren. Ngan yai keren. Hadu, banda. Dono ya kamensiam nanga Henry ujisu Jesus live Jesus kane kalong ka mantra jonga Jesus has to be lifted in me, and this Jesus has to be given to everyone who listens to me. Ujisu udeban imhanga ujisu udeban imringkat but piwe But nagabinda kane nga im rest of my life. Lada pis ngotenat ne pims ngotenat. I will live for Jesus. And you? And you? Whom do you live for? Nagabinda jong no pat ngin im. Lada omde nagabinda une ujisu. Une ubule, une ukuno bule, ubakalalong, house of bread for me, house of meat for me. Lada omde nagabinta chungu, yanopat ngan im yakajingim,